Steve Jerwa ubadai usamlat bet syat na kejela Meghalaya ubaka jingla jeng u ban pen ketik bat penyap biet yagi nong bishar lingba ki jing syat jeng u haka jing Yakob India Best Dancer Season 4 mentau larung syaka final jong kani ka Lempung. Kakami jong Steve kakong BB Jerwa kalapan pau ka jing songo yo blay bat kumjo yo MLA ka pentorum kra constituency uba AL hack ubala kershan borba yo new samla haka jing yat anti jong u haka di ka jing Yakob isyat bat ru yagi pat ba nong kershan baro. Kalau pentep ru bamenta katayo kandai katayo ka bakhat du bagi pajba kinla ban kershan yo Steve da ka vote kata lengba artli ki app kata ka Sony Live bat ka lens card ha ka bagi pajba kila ban vote tang sans patli na ka we ka apps baga je ko jo ka final kan long ha ka sipo bat khat we tarek unai wing araja arpusau bầu khuôn ngầu là bôi chân sao cả thông tổ phải nắpแต่qua bên ai cũng lấy bạ rút đã em hết để em lên nãy tới jogi nằm xong nado ning kong ila kersan hai Steveแต่mentah pada la de kapor ban vote last tang mentah tayo แต่nak kawai ka app ila ban vote sans pak teli แต่ kadon arteli ka app kawai Sony Live bat kawai ka lens card แต่ sans pak teli ila ban vote ka final kan ulong si pau bat khat wi tarek sakawai par ngakwa ban public ki media press barok kawai ba ila kersan ha you Steve ban pin sapriang ka video jong Steve ban buat kumno ban le kumno te public sibul ki paj baru barok kawai bala kersan ha you Steve Jerwa ngakwa ban ai public yo barok ngamla ban jer kritek namar barok hi kawai ka jalala support ha you Steve. Nakaliang Presiden jaga All Meghalaya Dancers Association AMDA ubak kitbok thaba ula kentui pajba bakin ai ka jing kershan yo Steve Jerwa namar kumbau letep bo new samla na gajalla un hab bani ai reng bat ki samla ki betbet na ki wei pat ki jalla ha kani gaji Yakob na kentui ki pajba akan dong bala pen kre ka grand final jong Steve Jerwa un yakun bat ki snar nongsha ki ba tibet jong ka India hi bra ko wei bat nga kermen ru lingba ka jingkersan jong pi ki pajba nakapor sakapor ba Steve ula ban poi haka buat ka bakhlain mo poi saka buat ka bakhlain ba lingba ka jingkersan jong pajba jong jalan Meghalaya bra ko bai bang so ban aku blai ru ya isa iba el hack iba nado basdang ba Steve lami ngila ai jingtip sya isa ba el hack balong ru i MLA jongka Norman Song konferensi blakloi ban simkhia mar ya pentip ya kanika jing sajit jong Steve blakloi ban simkhia ban mare sarup seneng ban ya trelang ndak benta ka jingjob jong Steve Jerwa paro ngikerpat ya ki baro ki nong snong jong state Meghalaya ki jong hi ya do ki khasi ki jantia ki garo ba kiwe bade ki perlok ki bade ki non tribal ro ya paro ikerpat ya paro wepo we dong snong jong Meghalaya ibat ai kersan ke ba tenge kersan ke klain tam benwara ya gejing yo ke ba job ke badan buram tinga kerpat iki paiba baro bam tagas ngi ngila ban ngi release ya kene ka press release daga benta bangi kerpat ngi appeal khnang ya baro ki paiba ke jongi ba sobha ba kene ka sipo khat wai tarik November arpo arbusau kan ka final daga benta ka dancing competition ke benlong di bentang ikut ngewer ki paiba baro bar binum dei ban ong ban kensting ke kam war bangi UI ba Steve da kiwi ki state ki basha bangi jupet ya program ngajong u babon bagi beri bana baru ki kersan ya Steve kan EU yang ikum ngidong suksnong le kam tam mangi le di ban a jing kersan ke bani kong ade mangi na la yeng na jong langi na yeng na jong im a jing kersan ke baklan ku do pin up tangin kersan ki beri bana bar Habatin, pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangi bam duna ki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka ayan la icon diat bada ka bathau bha kam kta I ka dur jing ki mar bam ka jing ma lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya